Kajela Meghalaya rengkat batkari borok kawai kalaya ceprang ha gajing ai tikayada na gajing pang COVID-19. Nadu bagi start science kari kilashna ya ketika. Gajing ai tika ya kinong trei ki betrei ketenat kokot kakya akane kajela banyada na kenyang jingpang COVID-19 hadu kane katayo kala jankot artat syaka shipo hajar ngut. Ya kani lihat do director jo ketenat kokot kakya kajela ha gajing kendo bagi nong patai kubor ha ka kendai terik mentau benai rempang ar hajar arpuai. Director jong ketenat kakot kakya kejala Meghalaya Dr. Aman War hagajing kendo bagi nong patai kubor hagani gesngi. Uliatho bahado ka kendai terek ubenai rempang. Kajing ai tikai kidong trei ki betrei ketenat kakot kakya kentop ki betrei ki hospital bat ki wede ki jaka sumar ha keleng kejala kalakot syaka kendai hajar kat nyongut baro bat kajing ai tika kandang beteng hakisngi ke bandang wan. Hagani kesengi haganong ba Shillong la IT karu ikinong trei ki batrei ke office trekam jong District Medical and Health Officer jong District East Khasi Hills. Hagani kejing kendo ikinong patai kubor hagani kesengi Dr. Aman War ula pentip ru sikipat ba bahado ka kendai terik ubenai rempang. Ki brio kejela ki belayo ikunyang jingpang COVID-19 bat ki bedang don hapdang kejing sumar ki don cispa lai punyongut. Bat ki babon ni kini ki dei na District East Khasi Hills ki badan prapunyongut baro. Kinong sang ki belangat unuk nyang jengpang hendrei ubala khot no na kamet jengki hadu menta ki don khatlai hajar hendreu spa prangut bat ki bala klat no apat unuk nyang jengpang COVID-19 kilong sispa sopu prangut baro. Ai ki injek kumba nyau hajar hendreu spa ngut kinong trei sarkar ki badai jong health department bat ki badai naki private ru naki laifulai hajar sispa prapasan ngut kawan kumba arfly nakasispa ye kani ka jing ai tika ka jing ai injek kadai banyada yangi nakajingpang bat banyada iki wei khna mangi nginom la ban spet la dangim yo la dangi lai yada ngi ngim yo yu virus ka mangi ngim la ban spet ki wei bat ki wei ngim la ban spet ching te manta kani ka sarkar ka jing kala ai nan yangi yakni ketika ti ngi kerpajur ya boro kinong trei jong health department but kinong trei ki bari peji kot kya haki private institution ba kinshim kabu yakni kajing ai jong sarkar but banum sngam yaki kubor hamsaya shani stai kiba filai i mengala ong mencua hapor dang sedang covid ki ong batang sio fini ur ofin kelon bon ki bo kelon kinyap ndengi klami kita ki ke wat ai yo ni injek ki ong hana ba yo filong kumta long tang ni klami ki gini ke ngim dei ban skap ikini but ke ei ka jing start ke ba la ai happy ka ba yedei ba kot ka kya ka ba fi ai ka la she ki pat nong chong snong benon kam ye kata but what late ngap ya ke kubor ke ba pamdei ke jing sisa hidai ban sautu ba sarkar ka ayangi ke ba bhata but ngimdei bandan ka tu ke jing sngo ba ke ba ai ka sarkar ke dei ki ba ishan khmat khangni kamdan ke jing ishan khmat director health services research Dr. Silindam ladap ai Mission Director jongka NHM Mr. Ram Kumar iladap ai ngai ladi ruang ladap ai kana sidap ai mentan nak sikentai ai ngimdan jing so fair ai namar ngi so thu shai bakani kandai kajing yada ini bat lada ka yada yangi kamut phi finlong kajing yada yaki wei namar nafi kanum spread chikwe bat kiwei ru kinum la ban pen saprang kajing pang sapi bat ngingit scam ba hakini kisi banwan bagani ka jing ai tika kadang ya cha sha baro kini wan lang renti ban ai gani ketika ban penpau ya ka jing show snow shania scam haka ke ba kilalap kini ki start scientist ki jungi keleng saudong khamtam nang ni na po ri India ke ba snai gani ke vaksin